Ka Super Division League Football Tournament hajar pusau bala pyniaid da ka Pyndengumiong District Sports Association PDSA kala sedang hakakat tarik Risaw da ka jingiakhun banyngkong ka Seven United SSCC pyrshah ka Mission SSCC ka bala khring da ki hajar ngut nongpeitkai na kylleng ki shnong kane ka thain. Ka jingialehkai ka long ka ba itynnat shisha namar Kine ki kynhun ki don ki rangialehkai ki ba kynsai bat ki ba tibet hamadan football. Hapadeng ka jingialeh ka ba kluit bat ka ba shongshin ka Seven United bat ka Mission kilayo ban thep tang mar shikul hadu ka por ba referee ula persat ya ka whistle penwai. Kini ki tim kila pelang mar Shi-Point Pla Kynsit jongki. Hakane ka Super Division ki don shipau tili ki kynhun ki ban yakne ya ka nam lado champion hakane ka lempung. Kaya ganito Jingialehkai, opening ceremony of the Super Division Football League Tournament hajar pusau, Jingialehkai kan Shillong pedeng Mission FC, kabapong the jersey of Risaw, but Seven United Sport Social and Cultural Club. Ialehkai.